Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden kaseng Voice of the People Party upa Arden Mela Basayoman menta kasi kakhanriu trek ujemang arajar arpulai uloong baha kapor bulalong kum UCM kaladan gajing ut jo kinong rap ha kabayade ba gajing ot kilo baru lalet ban hiar ban yakran ba kinong rap bat kinong khayi pala penbet no ikita kijing duna ha ka ba ka district council kalabu ikisaki halor kijing ekot ban penbet ikijing duna hapdeng kinong di ba kinong khayi uba Arden uloong ba kajing let jurep jongki executive member ka KHADC po kajing lam uba titos CEM kapen pau ba kadon kajing ot kilo laki laka hayo henrei banshu keno ba kajing ot kilo kala sedang na du kipor ba uba Arden udang longkom CEM kalong kajing keno ka ba thamula mo sko thamula sko birea kum kire rong ba pi ngasokra ba iba ki khli ka sinem arjar khat saw ko por bang CEM ladakin jindla bot bet ya ka tu ka jingpen bet ka ba ki la ya thu mo akila thai khobor manin nga thai kanumi ka ta ka jing ot ka jing khunum jing kinong rep ba ka don ka ta ka jing ot kilo akapor ka bangalong CEM nga ka don ka jing ot ka jing khunum ba dei na ta ka daw la her shapo yodo bandon ka jing kudu hapring ki nong thiet ki nong rep bat ki nong khai ki nong de ki nong rep amu nong ba ki nong thiet ki nong khai bat hadien lai kren jinglang lai tai shemba ka don ka jing ya penbet na baro ka jing duna na baro arliang ka don ka jing baklan le se na baro arliang to por ba nila penbet ka ko ke sur ba kan don ka jing penbet thamai ka ba ka district council hi kan dabu mo record ya ka ta ka jing kot kadai kata ka ba penlong bang ni sapoi ka to rai te ka tu kadai ka jing penbet ka jing streamline ka jing penbet ya kata ka jing don kam ban bani adjust bani kanu kilo mo kam dei kata haba ong ka jing out kamot ka jing out shu out bet laki laka ke nong khai ki shu out bet laki laka yo marep shi pho khat san kilo ar pho kilo hateng kami ka jing out haba kami ka jing out ni let sayodo ban penbet bat ka tu ka dei ka rai ka play menjur da kinong rep bat kinong thit jor kinong khai kinong rep kinong khai ha kinong rep ka tu kam dei ka jing out ka dei ka jing penbet namar ka don kata ka jing duna tho lani ka jing su tho jimut bala shim ya ka rai jing kinong rep lada ka district council lada ki bobot hadin kata bat kani ka isi ka bamanta ka balai lam jo ba titasu kibot ya ka to ka ba ki clear menta ban keno nga kanumi ka jing khnyum ka jing ot ba ka jing le hiar jong ki bang siyudo ka panpau ba ka don kata ka jing ot laki laka ka jing ban ben ni kinong rep te ban keno ba ka jing ot ka sedang te nga trai kala bandai tang ka jing keno ka jong ki ka jing kren bitar ka jing kren pi ba phin le igno ka kam ba phin super khat be tanam tak election lani ka politics kam lang ka badai let ban clean ni kinong khai let ban clean ni kinong rep kini tho ja yu ka por bo ba den ulo CM ke ga baja ka long em ka jing khu ban shukono na bar ban shukon tho ba kata ka jingot ka sedang ha jong ba den habangi streamline ke ka long ke ka ba snow biria snow thamula le se company ka ta ka jinglong nongelam ka ba ka jinglong rangba ka jinglong nongelam te ai ba ki nong rep mo ken batai ke nong khai ken batai ke ka bangila penbet ka to bat mena ka ni habangi let ru la ka liang ka junga ngala kren bet tangani kala don hi ka snam arja khat saw kala don ka jing penbet kat ka bangala ban kan mau ba hapo ka san pho kilo kala don ka jing penbet ka de ka jing su thu preng ki nong rep ba ki nong khai ba ka nom don ka jing out ba ki don ka lada palat nang taru ka don hi kat tu ka ba kle menjur lang haki kam de ka jing out ka de ka jing penbet ka jing out ka de ka tu ka ba habwan nong rep hayo shu out bet khat san ar pho kilo klem ailat yo nong rep ani kren kata mo ka de ka jing sak nyat ben jong nong rep ba kata pinda klinik nong rep ken batai kata ka jing sak te ka bakum kata ngile ban weng bat ni penbet da ka ba ki snu thu jumut lang ba ki nong rep ki snu de kam her lada pi penduna no pi on no kata 10 kilo ar kilo lani like kilo mo ka biang kat kum ka jing khia ju ka kho lani ka jing khia jung ka kim su pher ka kriya ka sang ya kata ngim ong ka jingon ka de ka jing penbet jung ki ka jingot temut ka de ka bau shu ot be tu nong khai ge ya ka mar rep mo wan panap nong na ka shibor ni ot be 10 kilo ot khasan kilo lada ngim su thu ya ka tin jing ot ka bau nong rep u su thu kam toy begini keren